Iroi try se sin pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke padem por tam ke jong jisu ha ke ni ke video ngan batai pi na ka benta ki bapang niangngab sedan am kitu bapang niangngab te penle kumno kitu ki bapang niangngab pi sa yo inem kitu ki yeng te ba se snai tu ki dikiu la ne ki ngap sedan am kitu ki le kar gitu ki ngap saya le ket le kar kunto pa kasinture tu ka khndo kti ki yasna yeng tu ki yeng ki balong da ukndo ti ki yashong pat hang to pi em ten ki so ha ki yeng ten ki so ha ki plang te pisa yo I hi gitu te shim kan ni gitu ki khndo te gitu ki khndo yeng gitu ki so khndo ba shong gitu ki dikiu la ne ki ngap kan te om baro ki dikiu ki basna gitu ki jayeng redon ki dikiu ki basna gitu ki khndo kan belong long e kum nora kum to te bat gitu ki basa so ha ki yeng ki sen te da yo khampa gitu ba so ha ki plang ru sa so gitu ki khndo ba shong gitu ki dikiu la ne ki ngap te kamut ki baso ha po plang te ki debe ki ngap hi ha ki dieng kum to ki so te shimmi tu ka khndo te lamno sa penluat ke ni tu khndo ndala penluat itu khndo te sa shimmi utempau mat ka shun te sa dungen sa dungum to ai khandiat la da kami re te kem ke ni ko to ko ne em sa penjau ha ko to ka khndo em sa kalan kum to em hakti te sa penta ke ni gitu ki benta te ada pila penta na gitu ki benta te kemudian sejak lah kerja hi ketukan niangngab te ngini let kin mani duai na ka benta kini ki pami niangngab te namar pide ban tepat bakal de niangngab namar don ki bom deru kan niangngab dan kimi beniat ki an teng pat de u glance ru dengan selek video kerpang na ka benta ki papang glance ru te na ka benta ki niangngab te bisa let be kum to ka ya rap ha ketukan khendau kitu ki khendau jong gitu ki ngap teng let banya du wai kani ko por try ji super e chunga wan man ai ngo ime ble pa chuni pa ha ning na man melong ble ba ha melong doktor uba kham krai ki doktor par khoi ngawan ban wai ka pang na ka ban ta ki ni ba ro ki ba don ni ni jing pang nyang ngap ken ko pa e chunga ha ba ken ta da ken ne ka khndo yeng jong kit khieu la ne jong ongap haga kerteng ka khoi ka chome ji su panana sret kin yo e jing kwat kin yo e jing khia ngadu mak ka man sim nyang nga pa ro haga kerteng ka khoi ka ban bor ka chome ji su panana sret ki khon ki chome kin long ki ba kwat ki ba khia ba kin la ban shakriya me kin la ban e me kin la ban le ka mon ka ba khoi ka chome nga it ki sang ti ki ba khoi ka chome ngadu wai ba kin long ki khoi ki chome ki ba e me ban shakriya me ban le ka mon ki ba khoi ka chome ban nong wat tang ka jing man toy na me ban nong wat tang ka jing rap na me banam long ta kita ki banang ban pan han re kita ha ki bala ban pen sngo bhai me na mar pakak tien ka jo me ko ong to pan te on sa ai to te on sa ple to wa te pen sa shem na mar ka ta atrai ka nang du wai ba ki khon ki jo me kin wat ya me te om tang ba kin wat re kin wat ru atrai kan dan na du ka man sim ba ro ba kin wat ha ki por ba ro kin om wat ta por ba ki sngo dan kam han re kum ba ka ong ka tien ka jo me to pen sngo bhai ala de ha utrai tiêu na ai cái chính quả cái độ nốt cũng ta tôi ai với cái khôn cho mẹ bảo rồi cái lòng cái bạn năng bắt ngưu hai mẹ khana bạc cái chính băng ha bạc cái quan ru cái nằm song slen rồi cái ha ban lệ nọ cái có ba cái chung cái chính băng cái quan rồi cái quan tăng ban ban pau cái puram cái cho mẹ bạc cái nằm song nè hai cái khôn cái cho mẹ hay cái mỹ si sinh hai cái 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 bạc khôi cái cho mẹ ngay tiếng abo ti pa hai cái sang ti cái bạc khôi cái cho mẹ yo rồi mẹ cái puram pan cái cái bạc khôi tam cái cho mẹ chi supaya nasra hallelujah amen amen. Te to blame yo ban kur khui pi ro itrai